die Kubor na geschlem jong unongsan hima. UMLA ko umroy ba George Billingdo bala pelat ya kot bala ai kerteng ke jutang ukon khasi bala tho de ba si jerwa. Ya gane ko kot la pelat ya kindiat si bala la ga jelang ga bala long harut jong ga yo umroy Riboy district. La ban kedo hang ne ba si jerwa. Di wei ini ki bala no senyang ka tho katar but ide ba syong basa ga yo umroy apo Riboy district. Long shisha kapor ka bakamen na ka benta jungi kum ka shnong ka thau na ka benta jungi kum ka constituency na ka benta jungi kum ka district but kham tam e na ka benta jungi kum ka chai bin reu kalong ke kapor ka ba reuspa ha ki jumut jum perkhat bang nyo ban rum lang kum ni ban perkhat na ka benta ban pelai yang ni ka kot wala biang ni ka kerteng ka cutang ukhon khasi yagi kum ka chai bin reu kum bala ong daw nong tho blaseng na kajutang kajite kular kajungi kum kajai ben reu bat ublei bat hang ta kajite kular kajungi bat ublei lala ban seng lala ban hiar kita ki nyok trap ki nyos kum banwan on syong basa hang ni po asla perthei handai gede jimpen khen jutang kajungi bat ublei ru bangi sadu no kata kajingking ksia kajingking rupa kabangi kiyo wihar bat kita ki khandai skum khandai trap kita ki badon sitai satabian kalong sisa ka ka history ka khana pateng kabangi kum ka jai ben reu hadu kini kisi ngai kan mau nang tang ai khuble paria ba sawian ba samasing sawian sibon ki kot ke bam I la tho mat sibon ki bam I la kren mata ai khuble ya bat kalalong sisa ka thamai ba ka thamai san ha kalong breu man breu ha ka bangi de ban im hang ne puthai ban kamai ga hok bat ban im rukat kum ga hok